Nganya tu ya pi akabidei bat ka cooperative society menau ne ubenai belade. Ngilai akhir jengmut bah hapo ka cabinet meeting. Bat ngilarai ru bandon ka wei ka Apex Cooperative Society. Kaba lengba jong kane kaba hakle du ka cooperative society. Nginbu kerpang na kaliang sorkar ya ka fund. Ya kaba ngikwa ba ka kamay ka ji jong kani ka cooperative society ba don hakleng saudong dong jong ka jela ka jongi kinang la ban penrius pa kinang la ban penhe ban penyar ya karu kontre kam joki baro ngila thir bah ban ngilai rai ban hadin jong benai ubalai ngin sala ban warna ya kata ka Apex Cooperative Society ka baro mapiki cooperative society pindon pinlong ki member hapo jong ketega state level cooperative society kaban finance lene kaban krisyan pisah kaban ai ki fund ki baper na kabenta ki jingtre kam ki babun sertap jong ki cooperative society hakeleng saudong jong kejela ke jong ni ban na kaliang jong ni ngikwa ban pensyai ngakwa ban pensyai kamat jong pi sim kabu ya kani namar kani kande kalat ban aikam aijam ban kalat ban kamairu nakabenta kalasyai ke lashiski jong kajing im ke jongi